Shubor nakaslem jong Nongpang Hima. Jingïarap ka bajur kalaja ha East Giant Hills hashwa ka public hearing jong ka Shri Cement Limited ka balong menta ka step prabaji halum serman hakaba henin kamiat hakapor khatwai baje sau po minute katba ka kali kit Nongpang balapha ada ka JSU na yo cement banlet shnong rim ban ajing sumari ki balam Mynsaw na ka jingsha siat bom pensat khmat haki pulit kila don ka tukaningot ki brio ki bal Khang Lynti yaki hashtag Lynti bat kila kawang mau bat tiet daki diang ya kali bat thombor u driver u rap bor lang mukhim bat daki nong trei ka kot ka khya ke badon lang hapo bat ki klempoi shu shaka jaka bagi Thmu banlet kini kila Mynsaw na ka jingsha thombor henrei u driver ula persang kat bala ban Leit na ka jingsha thombor bat da ka sat kila Leit bat u driver ula la ban poi biang hakapor khat ar shteng senya shaka jaka baka kinhun seng bhalang JSU kala pha yaki bat na kalyang ka seng kala pinkit no marmar yu rap bor bat dagi nong trei ka kot ka khya ki balam Mynsaw lang Shah tanga CHC ban yo ka jing sumar ka jantia students union kala penram jor bat penpau ka jing ngosi ka bajor halor ka ni ka jingja namar wat ki kali bat Thmu ban Jingïarap ki Nongpang ru la Shah thombor ka seng ka nget bakini ki bat thombor ki dei ki mafia bat ki gunda ki badon jingya dei bat ka Shri Cement ha East Giant Hills ilaka nongkli kaseng ha kerwo bala pha du education secretary ka JSU usamla bochiru mi posnam ka penpauru bakan sa shemi ki sin jam ki bede kat kum ka an halor kani ka jingja ban pentikna baki badon kti kani ka jing thombor kin sha pen stom kat kum ka an kaseng ka kenturu e ki bor district bat ki bor ka an bakin shimkhya ya kani bar ban pentikna ban ai ka jingya dai ki nong trei ki batrei ki kam Jingïarap bakar ki shu ka seng ka pentip bahane ka step ki la Shah Khang Lynti ban net shaka public hearing hakaba ya ka surok halum tong seng la penjot bat kila Shah ka wang mau bat Shah siat daki jiri hadu baki kali jongki kila julor na kalyang ki rekhot ka seng ki hap banet phaino bat persang ban ya dakawe ka Lynti khnang bakin la ban poi shaka public hearing ka seng kala rai ban ujor e jahar halor kani ka ching khanglat yaki banet shaka public hearing bat kala mahamru baladaki bor ka an kimla le kinsa ujor Shah ka Meghalaya High Court lani shaka ying bishar bahakli do ông ơi chụp xe am khí mà ông am khí phải được tọa chờ cái gì rồi ông am khí ông am khí ơi phải tu mua hạp vô re ai am khí nào ơi bro ai Kini to majing pembina kini ambulans yang Jantia Students Union Central Body ni kesngi dalai thu bru kejut kana po snong rim newan kani tai tang uli thu ite ki bru lam buyo ko de sadat ke hegi bru ki kang ki mafia dele julor ki yang ambulans yang I kawamut uli thu ye ki bru kejut kini to majing pembina pi siaw bah hamilang ambulans kate ye kini ki kejut le upendra no iki po sutunga CHC kublai cibun ini digertem ya yo ajwal tu ini digertem ya yo